Perlok barok sin pat ngapdia subhai pi show new channel jong ni. Teh kini ko por ko man komen kendiat halor ka new ni ko kubor ke bala penmi da uslong mil. Ko baso lengo bala semua pala kalong wa balai ki bor jong an ki persya ye ki kun samla ki jong ni. Ha ha bangi yo i ba ki lek ban khanrai ki nong di drop ki jaka ki ba pher ki balong po uput usam jong ka me khlaya. Ki bom don ke jing ya dei bat ki bar jala ngayo i ba om judon menu ba pentut lan ba penwit iki henrei ha ba ki kata persya ki bar jala ngayo i bun sien ba ki kun samla jong kari ki jongi ki syak ban pentut bat penwit lai phau jai bat lai phau kom hatu kai ka daw ka banyi don ban ong halor jingle jong ki bor jong ka an bat hakani khubor ba bentang is ngotu ba ki HYC ki temu ban lek khanrai ka we ki jaka ka badon ki bar jala ki ba bela le singila ban ong ba ki bombyang ki kot kisla mat kum juru kalayo jeng tiap ba ki don na pedeng jong ki balong rukum kita ki nong wan ra ya to udrok balong u jingdi u serkai ublah penjot ki babun ki kun samla jong kari bat om tang kata ublah pen kelumar ru thlim hakini ki sngi ki por bamenta ya kani ga jela ka bai ki jongi bat skawe ru ka jing sakhang jong ni kun samla kari ki jongi kalong namar ba ki lek ban khanra hajan jong ka ying jong u cm jongi u kanrap sangma kepala penmi ru ka jing atatin khamtam kepala penmi ru ka jing tharai sniu apedeng jongi hato yo le se don ling ai halen dat jong u cm jongi soba perlok se komen kumnop sngau halor kane ke jingle jong ki bor jong ka ai tangkini kubor hakane ke por bamta kuble sibun ni phibro Vice President HYC uba Don Bok Lang Harling do uloong kajing wan jong ka seng ban penong ya kajing khenra ka dei namar kajing yo jing tip ya ki barjala ki batrei be an ha ka te jaka nolor kajing don ru ki ba khai drugs be an ha ka por min mir uloong ba kajing wan jong ki ka long penban kum boyu todong seng namar ha ka te jaka la long penban kum shaborda ka bala sertap da ki pulit ka ba penengor ya ka seng ba tang ha ka ni jaka ban don ki pulit nolor ki sipai nolor kata uloong ru bahapa don kum kini gijing khangla ki kam sniu kinadang kharoi Please search all media ru all media ru Boro yang bagus. Pengen skor batai di bawah. Tinggal sama dia. Daud menteri. Boleh pergi di penjara. Lagi bila skor ni yo, bila sampai ke. Saksi dia. Lagi orang biar sendiri berdepan. Cái cái việc cái jockey của chị ai là top em chỉ thoát cái ai đây cái ông vào mình sẽ là bằng đấy cái máy tạ này chỗ này tạ nghi vào thằng đấy ra đơn mà phi đấy phi trước này nghi năm để có cái đơn phi đâyอยู่เลยผมชักไปแล้วไปน้ำมันเป็นประตูnghiก็บันทึกIslam waktu pendayo yang mulai lihat jockey nama ngio ke input sebab gidan kibar jelek kibawan penbelahan deh kiwan raat pat kimar Kibalong jadi pasti drugs number 1 labor department lawan ni lambat number 2 nak infiltration police department lawan lambat Em